Ngai kublai sabaton makmen ipi baro ki perlok bar ki parabangej hagan ke janmet ngakwa ban khot sngob hai ipi hagan ke por kat ba ngirwai ro ya ublai hagan ke janmet ngirwai ke nambar jingwai ke ba laipu pra ke ba thamai bat laipu ar na ke barim melong bakrau ablai jonga ngadap dajing sngau pelam haba berkat meneng pertai melatau ki klur ngai ngas ngau bu pertat sawa ki meneng pertai ya borjong me ben pau men sim jong ngar wai yu blai nong ben im melong ba krau melong ba krau men sim jong ngar wai yu blai nong ben im melong ba krau melong ba krau haba ngayat leng ba ki lom bat lao ba ngayos ngeu ya ki sim ba ki yarwai haba ngakmi nak lier lom bat syaki wa ngas ngeu ya sur bal erba be jai jai men sim jong ngar wai yu blai nong pen im melong ba krau melong ba krau men sim jong ngar wai yu blai nong pen im melong ba krau melong ba krau haba perkat bu blai u pala u kon bu khen du ban yap ngam la ban ngeu tu ha ka ding pna u ba pop jong nga ba bun u ai las nam ban ma bat pen khoj ro men sim jong nga rwai yu blai nong pen im melong ba krau melong ba krau men sim jong nga rwai yu blai nong pen im melong ba krau melong ba krau onda u kris un wan ha ka buramba un lam yanga sha yeng bneng ba phala dengan syat kemen bat ya ro jangkat bala jing krau u blai jong ngan yai pen bna men sim jong ngar wai yu blai nong pen im melong ba krau melong ba krau men sim jong ngar wai yu blai nong pen im melong ba krau melong ba krau kublai janmit sabaton ni pi baro tengah pedang subhai pi baro ki para bengej pat ki para lok biya page hakani gopor ya kene ke YouTube channel ke jong ke balang dong stoin ke jongi te hakani gopor bangine ya chprang ke jeseng ke jongi ine phai na kan number jirai ke ba arspa prapsan na ke barim bat lai spa chpo na ke batmai te hakani gopor kan khat subhai ino yalam ke jing rai bi inwan chekmat Sai sen ngini solang kat bangi ruai kini kecing ruai ngini ruai kam jam nak yang kisem ke jong piro
yaro yo try da kanut baro lapidon marway arngut bat lapidon sipeu ngur ngin yaro yo blai hangno bengidon sngi bakrau kanangwan sngi bakrau kanangwan kalanangwan poi sngi bakrau mien pamien kanangwan Habariu khôi na kinong pop on sa ben ya klat no Pila ben kre ya kasngi ban wan Pila ben kre Pila ben kre Pila ben kre ya kasngi bishar Pila ben kre Pila ben kre Ya kasngi bishar Sngi bakmen kanangwan Kalanangwan boy sngi bakmen mien pamien kanangwan Jing men kan don tang ha kita ki ba it ya utrai Pila ben kre ya kasngi banwan Pila ben kre Pila ben kre Pila ben kre ya kasngi bishar Pila ben kre Pila ben kre Ya kasngi bishar Sngi jing yam ka nangwan Kala nangwan poi sngi jing yam mien pamien kanangwan Haba nong pop uyos ngeo ban ong kilek no nanga Pila ben kre ya kasngi banwan Pila ben kre Pila ben kre Pila ben kre ya kasngi bishar Pila ben kre Pila ben kre Ya kasngi bishar Thì cái này por pat ngina phai na ktin jong blai Siti khot na ktin jong blai ka bangila ban shem na Lucas kalanang ka arp sao ka khot ka balai phun nhau Lucas arp sao kalanang bat ka khot ka balai phun nhau ki kintin ki ba ong kum ne Henry klas ngau share kay bat kila shap tieng bat kila tharai bat kila yo i rengai Thì kini kintin ki ba yo ngau hani ka por tin pandam kli ka jing duai Kukpa jungi ubah beneng sai sisian pat ngawan hajan jong me kani ka klip mat bat ngai ngu ba meladon kat bat ngi hadu kani ka por ngila ban don kani ka por kani ka ying ka jong me atrai ban sakri me to don kat atrai bat ngi kani ka por ka me ses ngin se ngau ya ka khbor ka jong me ling ba sakri jong me atrai tu ban sle adu musim jong me atrai sakri ban se sam ka khbor ka jong me atrai kani ka por ba khnang ngila ban yo ka jingkar khu ka ba kraw ling ba kani ka por Tama pru atrai ke pop ke jungi lang susi ime dan nyuji sunga doai amen. Teh kani ke por pat ngine point syakwe ke benta ngine sngau ke por ke jong ublei na iba nyo bor lapasam. Dengan khot subhai i bin shime ke por. Kublai pi ki parlok ki parabangait ngapling sngau bhai pi ha ke kerteng jong Jesus Christ unong pedem ujongi. Ngadon ke kubor ke bha na ke benta jong pi iwei pi iwei. Ku kubor ke badan kam hadu kata-kata bar kubor ke bala lane ke basuk ban sngau thu ye phi bat yenga iwe pi iwe kisngi ke bangi imenta ke de kisngi ke ba pen perkhat ye ki breu ke ba im hakane ke perthai ki ba pen perkhat ya ukhna school ki ba pen perkhat ye ki nong rap ki ba pen perkhat
ya ki nong tre kam hakino kino ki kam lane ki ba pen perkat ya ki noyalam ki jongi ki basan syar ya kana ka perthai barok kawe ki sngi ke bangi im ki de ki sngi ki ba hatmir ki sngi jong ke jing jenjar barok ki khmat ki la pet ya ka ke ban jia shan ke ban jia shan ke ba kham krau ban ya ke ba ngile syam menta ban amal ta kadau ka perthai ke bangi im menta ke de ke ba hatmir jong ke jing jenjar ke ba krau hadu kata-kata Henry Hashua punya jam Syah kena ka topik yang kabangin yang keren ha kena ka kelemat tengnya duai ni pai syok boleh ha kecing duai au boleh kupang jingi bah beneng sai sin ha kena ka kelemat ngidon kam nya ka bor ke jong me pan pasio hangi iwei pi iwei umin sim khoi menyelam nanti yangi kijing mu perkat ke jongi khnang ba baro kin long syame kin ai borom syame bat mingla manwan kam sejan chau Jesus Christ haman lak senjam dor kala bangi hane kelemat namangi pan ha tang jung Jesus Christ amen ka topik ka bang don banya samat pi ha kan ka kelemat kadai balai pi syapting balai pi syapting atau pi ju syapting hoi ngang ju syapting bat bon napeng jongi ngiju syapting bat nginya pe ha kana ka klemat bat nginya yo ya kijing kerman na ka kten ka jong ublay ki badon bible shimnya ki bible ki jong pi yelo sa don na preng jong pi ki ba pe na ki sem ki jong pi shimnya ki bible ki jong pi bat ya phai bat nga Lukas kalnong ka ba ar pusau ka de khot ka ba lai phun reu ngin pule ka ba ong kumne Tekat ba kidang ye kren ya kine ke ru uji suhi ulayang hapdeng jongki bar ula ong haki long ke jingsuk yapi kine kide kinten ya ke ba uji su ula kren haki senran ki jong o ya kine ki kinten uji su ula kren anda haba ula dep mi pat ki senran hak to kapor kila klumar jimot namar ba kim tip lalu Jesus Christ umi pat bat kim kemau ya kejing keren kejong Jesus Christ te kumta kisenra kile shong bat kile keren iwe henry ha kata kejing shong ye shong kejong ki ka bible ke thu yangi ba ujisu la mi pau haki haden ba ula mi pat na kejing tep ujisu la mi pau hap deng jongki ba ujisu la ong long kejing suk yapi long kejing suk yapi kejing suk kejong Jesus Christ ka ai jing kerman yangi kejing suk kejong Jesus Christ ka penjano ya kejing kuslai ka penjano ya kejing syapting ya kiba mapi bat manga ngidon kejing suk kejong Jesus Christ om kumba ka perthai ka ai henry ka ba ujisu udan bat o ai hangi iwe pi iwe kejing suk ya ka ba Jesus Christ udan ka penja lut no ya kijing syapting kijongi ya kijing kuslai kijongi ya kijing kijongi bat ka ajing kermen yangi ya kata kijing suk ya ka ba ujisu ula ai hangi henry tung nya pai pat ke ka ba jia ya ki senran kijong Jesus Christ haba ula mi pau haki hakane ka kenta ka kting kijong ublai ka ong ha ka dekot ka ba laipu hinyo ka ba ong kumne Henry kila ngau syirkai bat kila syapting bat kita kila tharai bat kila yoi rengai kita lai tni ya ki baki senran kila don ha ki jingmut berkat ki jongki ha baki i ya ujisu ba wan pau ha ki hak ta kapor ka baneng kong kila ngau syirkai ka baan kila syapting ka balai kila tharai ba kila yoi rengai Kakting kejong ublay ka ong balai bakila syapti baki balai bakila ngau syirkai balai ba kitharai baki kila yoi ya kerngai namar ba kim syam pensngap ya kakten kejong Jesus Christ ya ka ba ulah keren haki om tang shisen Jesus Christ ulah ya thu ya ki ba un sami pat na ki bayap henry kisenran kim syam pensngap
Nana kim sham bat scam ya ki contain ki jong Jesus Christ ha ki donut ki jong ki. Ato pie bat ike ya ke bau Jesus Ukraine ha ki contain ki jong ki seran ki jong namar ba kim sham la bat ya ki contain ki jong Jesus Christ ki la shapte ki la ngau shirke bat ki li kum kerangai haba ki ya Jesus Christ. Hato pikwa man siam ya Jesus Christ. Hato pikwa man bat scam ya ke ba Jesus Christ ong pule ya ke tin ke jong ublai. Ba pin siam ya ke ba Jesus Christ Ukraine hakane ke tin ke jong pin siam ya Jesus Christ. Ba pin yo ya ke ta ke jing sok. Lada pipule penam shapting. Lada pipule penam ngau shirkai. Lada pipule penam yo irngai. Henry pinyo ya ke jing sisha ya ke ya ke baka Bible kale tu yang pitip na ka Bible kala dep ya tu lupa ya ke ke man sajia hakane ke pertai kumangala lamprang mene kisngi ke mangi imenta kide kisngi jong ke jing jinjar ke ban wan kam krau ke jing jinjar atau pisngau syirkai apa pipe ya kena ke pertai ke mangi imenta atau pisngau syapting apa pipe ya jinglong jingman jong kibreu menta kisngi bat hato kala pin makla ya pi ya ke bela thok ha ka ting jong ublai bai kine baro kinjia khnang ba kita kisngi ke bakhat du kin sedang bat ba Jesus Christ on wanam syapting wanam ngau syukai wanam ye irungai lada pishim bat pule ya ka kteng jong ublai ngakwa ma phin ye phai bat nga sha nga sngotanat ya jing tho jong ka wei ka shakri ka jong ublai ya ki bangila ban syam na ka kot ka jingile ka bakrau na ka sla ka ma sau spa hnya pusau sngap ha ye ne ki ya ka ma ka shakri jong ublai kala tho ya ka bangal record hang ne ka ba ong kum ne kebakran sepang kisenran ke jong Jesus Christ hakane kapor ya kebau Jesus lami pau haki Jesus la ong kumne shu ka shakri ke jong blek la ong kumne shua ke jing sa na phna unong penim ulabatai haki senran jong ba on sa penyap ya bat ba on sa penmi pat na ke jing tep ki angel ru kila don hangta ban shon ya ka kten haki jingmut bat donot jongki senran Henry ki kten kila jakno na kijimut jongki sngap hang ne ki kenten ki jong Jesus Christ kila jakno na ki senran anda kapor ke jing tenju kelawai ke jing yap uji su kala penduk jing kermen yaki lakumba om syam lamaham lupa yaki ke jing yap ke jong Jesus Christ namar bagi iya ke jing yap ke jong Jesus Christ kala penduk jing kermen yaki bat kumta kalau lah sebalong kata kadau, bakilah klet ya ki kenten ki jong Jesus Christ. Kilah klet, bat kim kemau ruem ya ki jingkular ki jong Jesus Christ. Kaya petang ban ong kum ne, kum taru ha ki jingi thu lupa ya ka lawe la plewang hakmat jongi da ka basai kum ha ki senran da ki keten Christ. Ka syakri ki jong blek la krensai. Ba ha kini kisni ki mak haduk ro. Ya kijingi thulupa le dep ya thulupa ha ka kten ki jong oblai ka ke bangi dei ban pek ka ke bangi dei ban le ka de bangin pule bat bangin ngai ha ka donot ki jongi bangin am shapting kum ki senran bangin am ngau shirkai kum ki senran bangin am yo irngai henre bangin yo ya kijing shisha ban tip ba ujisu ula janwan ha jingkan ujisu ula janwan ha jingkan Hato pidon ya ujisu hapo donut jongpi. Hato pidon ya kaktin ke jong ublay hapo donut jongpi. Kadekot ke balai pupra jong kena keju kelenong ke kitab Lukas Arpusal. Kadekot ke balai pupra ke baong kumne. Plit ya ki Bible ke jongpi. Ula kelite ya ki balai pias ngauting. Balai pias ngauting. Ula kelite ya ki barulah keliru barulah ong namar balai bagi jimut artatin kila mi haki donut ki jongpi balai pies ngau syapte balai bau wan kita ki jing artatin haki donut ki jongpi
Kawai na kidau. Ba pelong ya ki breu ban siap teng namar. Ba kim shem la pule ya ka kteng jong ublei ya ka ek bala dep tho ha ka kteng jong ublei. Ka kalapen sngau siap teng ya ki namar ba kim tip ya ka lawai. Enrela da pikwa man tip ya ka lawai. Pule ya ka kteng jong ublei. Kam tam ya ka kitab jong Daniel ban ka kitab jing pen pau. Kaya tu syai kedar, kaya ke ban saja haki sngi ke bakado. Kaya ke ba pencisnyo syarkaya ki breu. Uknyang jingpang, ki jingpang ki ba per, ka pensnyo syarkaya ki breu. Namar ba kim syam la pule, ya ka kteng ke jong uble. Henry ki to ki ba pule. Kam pen siap teng ya ki. Kam pensnyo syarkaya ki. Kim yu ir ngai. Henry habaki pule. Kidap da gijing sngau don jing kermen kapentengen ki ka aiman sim ki namar ya gijing itu lupa la pendap haman la kisngi hakine kisngi ke ba mampebat manga ngi im hato pidon na em ya uji sukres hato uji su udon shishana em hakadonon ke jongpi lada uji su don shisha hakadonon ke jongpi pinyu ir ngai pinyu ik soit Pinya i yak jing siap teng. Pinya i yak jing sngau syirkai. Lada ujisu dan hapok donut ke jong pi. Kena kalau ke badan kam yang hadu kata-kata. Lada ujisu dan hak jing im jonga bat hak jing im jong pi. Sngap anyai ban biang sai sisin. Lada ujisu dan shisha hapok donut ke jong pi. Pinya i ngai kumbaki senran ki i. Pinyu ik soit. Pinyu i ya kijing hakina ke pertai ke bangi im mentah. Pinyu i ya kijing syapting ya kijing kuslai. Henry lada pi bad pat. Ya ki ek bala thok ha ka kteng kijong oblai. Pendon kijing kermen. Ba penjob ya kita kijing penjob ya kita kijing kuslai. Penjob ya kita kino ki jing lam ler. Lane ki bomde ki bashisha hakane ke pertai dei tang ka ktin ke jong ublai hi ka bala ban ai ngi ke jing da bangin tip ya kalawai bangin tip ya ke jing shisha bangin nam sngo shapte bangin nam sngo shirkai ha ke jing im ke jongi kham tam hai ke ne gisngi ke bakhado ya pha biang ban nga shau Lukas hi kal nong ka ba arphuwe Lukas kal nong ba arphuwe kar khot ka ba arpusan kabakren ya kisngi ke bakado hachua ba jisu unwan kidakru kinlong ha kisngi bat ha ubnai bat ha kiklo bat ha ka kendel ka jingjin jar jong kijai ben reu kita sngew lango namar ka jing kerhu ka duriau bat ki jing at phelong ka khot ka ba arpun reu ki breu ki da yap ler da ka ba shapting badra ka ba ap lango ya kita ki ban sajia threat hak ke pertai na ba on penki ya ki bor jong kapneng kini ki barok kin sajia Henry ka kteng ke jong ublai ka on kito ki bayai ne hadu ka bakut kito ki ba pule ya ka kteng ke jong ublai long bala kerku ya ki namar ba kitip kinang ban penkre ya la de aba kini ki jia ha kena ke pertai ke bangi imenta ngap ngani thu bing pi saya kena ke wei ka jing tho na kshakri ke jong ublai ke bang ngau tanat na ka ju ka kot ke jing yele ke ba kraw na ke sla ke ba saus pa nyau phupra ke ba ong kum ne ya ke bang record hang ne ngia imenta ha ka por ke ba shongkun ha ka history jong ka pertai kabakut jong ki million hakana ka pertai kelapoi hatmir jong ke jingrai kot uwei pa uwei unong bot jong ukris udeban keli nadu ka mensem atrai memon ayu yanga banle uwei pa uwei unong bot jong Jesus Christ udeban keli nadu ka mensem atrai memon ayu yanga banle atau pisngeu kuslai atau pisngeu syapting ba phempat long kita kinong bot jong Jesus Christ ba philane ba phempat bot ya Jesus Christ ha kijing em ke jong phi kapor kadang don balada phikli yanga
Lano kata kapor, nana lano kata kapor kebam biang ban pediang ya Yesus Kristus, ban bod ya Yesus Kristus, kajubab kalong mentah. Haba piyok sngau ya kena ke kubor, mentah hi kedai kapor ya keba pidai ban rai, ban bod ya Yesus Kristus, ban long kinong bod ke jong Yesus Kristus, ban pediang ya Yesus Kristus kum unong penim ujong pi. Compare ka e keba piladap le. Yesus Kristus ukloi ban pediang ya pi hakano ke benta hakano kino kijang lenti kijang pi ke basyade Yesus umpe ya kita emre Yesus usngau tenat banyak tray lambat pi hakaba menta ya keba pediang na em ya Yesus Kristus dan pin bod na em ya Yesus Kristus kum unong penem ujong pi uwe pa uwe unong bot jong Kristus uday ban keli naduk kamensem a try memon ayu yang aban le pila ban keli yang ni kijing keli hakane ka kelemat lada pinong long kinong bot jong Jesu lada pimpat long kinong bot jong Jesu pediang no yu but ong a try memon ayu yang aban le memon ayu yang aban le what am shapte Wanam sngau syirkai, wanam yu ir ngai, wanam yu ik soit. Henrengan ong ye pi sa hisen, lada pim pediang, lada pim don ya Jesu, lada Jesu tray, lada Jesu long shisha ha kejing im bejong pi, pinyu i ya kejing siap ding, pinyu i ya uksoi, kiksoi, pinyu i ya kejing ha kejing im bejong pi. Henry, Jesu ulah kular. Ban ai kata kejing sok hapi ban hanga iwei pi uwei kejing sok kebam dan meno bala ban ai pi kejing sok kebatang uji suhi tang uji suhi bala ban ai pi ya kena kejing sok batang uji suhi bala ban ai pi ya kejing penem kebabom cukut ya kebapilak ban poi sya kata kepeneng ko kipar lok kipar bangait wan syau Yesus Kristus jing pen pau kalong balai kat khot ba arpo u Jesu yai tet hakidon ki jong pi menta pleno ya ki don jong pi wanam khang shu ya ki yon la sa don na preng jong pi ki bala khang ya ki don ki jong pi da kisnam henre menta kala de kapor ban pli ya ki don ki jong pi sha u Jesu Kristus padong a try ngakwa ban long u jong me ngakwa ban bot ya me u Jesu un priang yapi Jesu unpediang yapi uno ubadan ha o Kris ulong kejing im kabat temai ulong kejing im kabat temai nama kata kadau kat banginang yai lenti ha kana keperthai kaba isyer kai keperthai kabadap da kejing chitom yai bot yau Jesu Kris sim ya kejing kula nak ten kajong oblai boleh ya kejing kajong oblai kenang ma pinom syapte but bad scam, risk scam, ya keteng kejong Yesus Kristus, ha kejing im kejong pi. Tai ba blen kerku yangi, barok, kenang mengilak man im ha kini kisngi ki babot, ki badai kisngi, ki badan kam yangi ban IT ya kejing im kejong Yesus Kristus. Ublen kerku yangi iwe pi we. Tingai kublai shibun ya ketu ka kubor ke belek skau kini kapor. Na iba nyo bor lapsam, tu ublai una kerku ya pi, badai kejing kesam kejong pi barok ka we. Te ngai kublai kum ju ya pi barok ki prabget bad ki parlok ki balaya sha shitom ya kapor ke ba phila pelut ya kapor ke pi kani kapor ba pelut ba pi pelut kani kapor kamlong le no ai ring ngai ba pi yo ke jengker ku ling ba kani kapor ba kani kapor te kani kapor bangine penwai no ke je seng ke jongi ina pha ne kan ba jerwai ke ba saus pa khat nyo ne ke ba thamai bat lai spa nyo ba khandai ne ke ba rem te kani kapor khot subhab yang ino yalam ne ke jerwai bin wan sakmat But ni skeo ke jing duai penwai na i church pastor jang balang nong ston. Sai sien ni sok lang ke jing roi penwai nong pen im uyalam yanga. Nong pen im uyalam yanga ayu pat ngandang dolat ngala ma bandang artatin ubamen sim kalamat
jing suk breng ka jing pen ngan blay da jing et ngan sno ha u kat ka ban cha ha nga nga nge baro balatip da u kat ka ban cha ha nga nga nge baro balatip da u nong pen im u ya lam ya nga u pen slur ha ka jing ma u ai bor ha ki jing ten jo dak u ba im ro up sa la ha ba nga thai bat jen tut bat men sem jo nga ka sliang ngak men ban yo i po liu bar ker soi na u mau siang ngak men ban yo i po liu ba ker soi na u mau siang nong pen im u ya lam ya nga u dap dan jing it ker hai haneng hai ying u pa jong ngam lakular ka jing sung jai ondangan kup jing bom yap shu ngan her no syari jing shine leng baki arta bom kun shu Wai hang tabat utrai leng baki arta bom kun shu ngan wai hang tabat utrai tong ni ruai hak ni kapor atrai ublei jingi bahab nengi kwa ban aingo yeme nam ta ka jingit ba ka jome bamisha sngub hai ngi hak ni kapor bangin sngap ika khubor ka tin ka jome lamba usyakri ujome atrai ngadwai menai pen sle una ka kapor se ka pan pensai bor hingi atrai wei pe wei lamba ka ni kapor jong ka ni ka jinge haka imlang ka salang ka jinge habi dai ber ka ni ka jingpang atrai ngidwai bamen pensai bor hingi banginom manthaj banginom sngeulwai ban syakri yemi atrai langidon hakiyeng kisem kijongi balangidon marwai ni arngur atrai ya rab ingi bangin pen kre eladi la ka jong ka jingim banginom septing bat banginom khuslai ya ki ai ba jiah ka ni ka perthai bangi tip ba ki de ki dak kishin jong ka jingwan ka arsen ka jome try ya rab ingi bangin don ka jingkermen ha ka jingim jingi iwai pe wei ka bangi pen kre nam ta ka jingwan ka ba arsen ka jong Jesus Christ sngeu ingi atrai ka ni ka por bat map ingi iki pop kirangkang ki ba bon ki ba misem ha ka jingim ka jongi ni dwai bat ni pan ha ka teng Jesus Amen.